Ha kane ka sngi jong ka jingplie ïa kane ka ophis treikam, na ka liang ki rangbah nongïalam jong ka raid ki la pynlong ruh artat ïa ka program ban pynkup burom ïa ki laingut ki khynnah skul ka raid kiba la lah ban pass bha shakhmat ha ka kyrdan jong ka top 20 ha ka eksamin SSLC bad ruh ban pynkup burom biang sa shisien ïa i longkmie ba dei artat i nurse iba la ïoh ban pdiang ïa ka khusnam na u President ka ri mynta ka snem. U Bah Adelbert haba kren kum u kongsan u sngew ban pynpaw ba kane ka sngi ka dei ka sngi kaba khraw tam na ka bynta ki paidbah nongshong shnong jong ka Raid Laban, namar ka jinglah ka jong ki ban pynneh bad ban pynsah ïa ki mat ti jong ki longshuwa ki monshuwa kiba la seng ïa kane ka raid, kaba dei kawei na ki jaka kiba shlei bad dap suda da ki tyllong um bam um dih kiban basa ïa baroh ki paidbah nongshong shnong jong ka sor Shillong. Hashwa ba un shong, u Bah Adelbert u la ai ruh ïa ki kyntien ban kyrkhu bad ban kyrdoh ïa baroh ki nongkitkam ka raid lem bad ïa ki paidbah nongshong shnong ha ryngkat ka jingkular ba un don lang ryngkat ha ka khia ka shon kaba ka raid ka ju ïatyngkhuh ha ka lynti ïaid ka jong ka. Iwei pa iwei, ban sakhi lang ïa ka sngi, ngan khap ïa ka ribbon kum ka dak ba nga plie ïa ka dorbar raid. Long mynta namar ka lawei ka jong phi, namar ka pateng ka jong phi, ka mynta kan rai ruh na ka bynta ka lawei jong ki ban sa kha sha kane ka pyrthei. Hato ngi hun mo, hato ngi hun mo ban shu long kumne kumba ngi long? Nga sngewbha ban ai ka burom ïa ka Raid Laban Dorbar kaba la khot ïa nga ha kane ka por ban long kum kongsan ban ïadon ryngkat bad phi ban sakhi ïa kane ka sngi kaba khraw, ka sngi kaba kmen, ka sngi ban sah jingkynmaw. Haba nga ïoh ïa ka ophis treikam kumba la pule da secretary ïa ka history, nga sngew khlem ka ophis bad ka ban treikam, shaei ngin buh ki kot ki sla? Mynta ka dei ka juk kaba ngi hap ban ri ban sumar ïa ki kot ki sla ban don ha ki record kiba biang na ka bynta ban long ki sakhi satar kiba skhem pateng la pateng. Ngam tip kaei ka politics kaba don, hynrei nga tip tang kane kawei ka jingshisha. Ha lade nga don bad nga rung ban pynsngew ïa ka politics. Ym na ka bynta ban tuklar ban pynsniew, hynrei ban tuklar ban pynbha. Namar kata ka daw nga sngew ba ngi donkam ïa ka jingtreilang, ka kti kadiang, ka kti kamon, ka juk kaba ngi ïakren ïa ka jingkylla, ngi ïakren, ngi ïapyrta ïa ka jingkylla. Haei kein ka don ka jingkylla? Kiba kumno kein ka jingkylla kaba ngi kwah? Nga sngew ban ong ba kaei kaba sniew ngi dei ban krat, ngi dei ban bret, ngi dei ban kyntait bad kaba bha. Ngin nang kham pynbha shuh shuh. Ngi donkam ban pynwandur, ban saiñdur ïa kiei kiei na kaba sniew sha kaba bha bad sha kaba kham bha shuh shuh. Haba kynmaw kyntien ki riewkhraw jong ka ri, ki ong ba if you want to know the true democracy, go to the corner. That is Khasi Hills. Namar ka don kata ka synshar paidbah kaba shisha ha kane ka ri ka jong ngi, ha kaba kiwei kiwei pat kiba don sawdong shabar jong kane ka ri ka jong ngi ki peit jaw ïa ka. Hato kam dei ka kamram ka jong ngi ba ngin nang pynwandur, ba ngin nang thawdur sha kiei kiei kiba kham bha? Ka true democracy kam mut tang la don 80 na ka shispah. Haba ki ong hooid, ka long hooid, haba ong em, ka long em. Lada ki 20%, lane uwei na pdeng ki 20, haba u plie ïa ka nia, ïa ka kyntien, ïa ki jingkren kiba shong nia, kiba shong rim, kiba shong nongrim, ka ïeng ka nia. Na ka liang u Secretary ka Raij u Bah Banrikupar Wahlang u la ïeng na ka bynta ba un pynsngew khyndiat ïa ka khaipot treikam kaba ka Executive Committee ka la leh ban trei ha kine ki khyndiat snem kiba la leit noh. Kawei na ki mat treikam ba ka EC ka la lah ban leh ka long ban leh shisyndon ban pynsangeh ïa ka jingthmu jong ki bor shipai na ka bynta ban tei ïa ki ïing shong briew ha shilynter u pud u sam jong ka tyllong Umbam Umdih na ka syntai jong u Lum Shillong, jong ka farm Ri Khñiang bad jong ka shnong Lawsohtun, ka jinglah ha kaban pynneh bad pynsah bad ban bat ïa ka nongkynti longtrai ïa u kliar jong u lum mane uba na ka por sha ka por la ju thmu ban skut jubor ne bam kam nongkynti ïa u da ki bor shipai jong ka Air Force ne kiba ju pyndik ïa ki nongjngohkai pyrthei kiba thmu ban peit ïa ka jingtynnat jong ka sor Shillong nalor une u lum. Namta ki samla ki jong ngi kiba la trei shitom, kiba la pass bha, bad kiba la minot bha, bad kiba la ïoh ïa u soh jong ka jingjop kiba wan top 20. Bad kumjuh ruh iwei kumba pynlam tang iba ïoh ïa ka National Award. Na ka liang ka dorbar shnong ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh, bad kumjuh ïa kine ki khynnah wat la kim don ha kane ka por, kumba nga la ong ruh mynne ba ki don hapdeng ka exams ka jong ki, te ngi ai ka jingkyrkhu kyrdoh, ngi nang lah ban ïoh ka burom ha kine ki shnong ki dorbar shnong ba pher pher hapoh ka Raid Laban Dorbar, ha kane ka thaiñ jong ngi bad kumjuh ha ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. I jingai jong ngi i lah ban long tang kum i jingai, i token jong ka jingsngewsih ka jong ngi bad ka jingpeit bok ka rwiang ban sahnam sahburom namta jong phi ha ki por baroh. Ïa kane ka jingïalang baroh kawei la pynïaid da u President ka Raid u Bah Lotsun, ba la ïoh ruh ïa ka jingrwai na ki khynnah jong ka skul Raid bad la sakhi lang ïa ka jingplie da ki rangbah shnong bapher bapher jong ka Raid, ki seng longkmie bad ki samla.